Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Ondon kam sudah isi di sosial media kalaya harap bapendam kam kane kaju suya online bekar sikar ya Instagram lane Sibun ipi pai ba coba smart ban pai ya khabar Antor News la se khabar Antor News ulang bojora sibun ki khabar ba khala la kadai ha ki sap ki phang la ne ha ki nu ki khabar ki ba pensultanat yu pai ba hani mentangi dan ha ke senang jongsa i yang sodong sokun jong senang jongsa kada we koi pring senang ki thai mo konoru kabadon kam ban kentiu ya ki sap ki phang ban kentiu ya ki jaka jongkai perthai ban kentiu ya ki nong rap ha ke yo khokot ban kentiu ru ya ki nong ri jengri makin yo ya kamai gaji hani mentangi dan kawai naka kenhun tam na keserang mau jatap kabakan ni kenhun kadai belarai na du kulong kuma kamdon jing persiu na kasur nong kendong pat kuai pat kisur jong kede jong kene kedong kethan dang mentan kidang jap bencimata ya kawai na pedang ka tamasa yo soplang kabadai ka tamasa beningkong du ha kene kedong kethan jong ka senong mau kontrol hibar kawai hak ba kini ki nong tem ki nong pot ki nong roi di jupu sultanat ha bubuan ki jaka la ki dei haki yang kawai la dei haki jing sosi ni la dei haki nu gementa la dei ru haki jakarap jakareng di jurwai saban sei ya ki tunjutung jutap ki jurwai ki jutam ki juraki ki jupu roi pen yero ya kamai mariang nak mata ba kamariang ka ai kamai ka ji iki tehning dan kendiat ya ki nong yelam ba ki nong roi jong ni kenun inya thu kendiat ulo kisdang bat benseng ya kani ka kenhun tam sila menyetu kendiat aku beli sibon yang Antor News suba lalong ngekloi ban keli ini lagi macam interview kalau ketika kenhun itu jangi kendiat ku macam penito ika kenhun jangi ketika kenhun lariti ngidai naga senong mau jatap barok nagi nong tem hagani ka kenhun jangi ngidai naga jo ka senong ngila form ya kenika kenhun hau benai November jong snem arjar arpuar pat ngila don haga jing lenti ka ba arsnem menta ba ngi sungu ya ulai hab deng gini jing ya lenti ka jong ngi ka ba arsnem ya ngila yo bani shimbenta haki program ki prepare ki festival ki prepare bat kumjo haki jing tem ya tho ka bingi lech ki breu ki ba invite ngi ki por bingi tho bat kiwai ki program bangi songu ru yu blai ba ho ngi form ya kani ka kenhon haus nam arjar ku ar ka wai ka jingmot ba kata ka long man penne pensa hi ya kani ka riti ka dustur ka ba umen barim ki department ki jongi ki lahi kai yangi bangi shim ya kani ka lat ban penne pensa ya kani ban penne pensa ya kata ka ai ka ba ki men barim ki lahi kai yangi bangi songu ba ngin songu sarong ban yathu ang ni bahadin bangi la form ya kani ka kenhon arsnem mentangi yo isisha bagi kun samla ki khna nakapo jong ka sunong mau jatap ki smart bagi ej ban ki yatur hakapor bagi baka band ka jungi ka band ilariti ki don ya ka practice session ki jutur ban yawan ban ya practice ban hikai lang ban hikai lem yaladi nang bakin la ban nang kumno ban nang ni isisha ka tapat ka kata ka lenti ba kane ka rukom tem hapo ka sinong ka jungi se kane namar bangi yu ya ki kun samla bagi smart ban yutur ban yebe ban ni practice kenang bagi nang kidon kata ka jing terang ban pene pensa ya ki rukom tem haka kunhon hi habangi like ban tem ban perform gino ki
rensan ngidon kumba khat nyo khat prangut ngi tem ni gini kum piong ki western instrument ngidon ni ka mandolin ya ka gitar ya ka flat drum tang kita hiki jingtem laija saujat violin saujat ki jingtem ki bengi penon kam ipo bon hiki jingrwa ya bengi tem tam ha jing ba lek ban tem ya tho ki dai hiki jingrwa gospel ki bengi la bengi yon ko jingrwa ki donro ki jingrwa ki bengi thau hi dalade ki ba ki group member ki jongi we ki group member jongi thau ki ta ki jingrwa dalade but ni compose ni thau ki jingrwa ki jingrwa lada pisngap ega tu ka jingrwa ke social media dai sngap ega khubor ke badon ha tu ka jingrwa ka dai ka jing shisha ka bengi la ban tip lada pin sngap ega jingrwa hi kala yatho lupa ka jingrwa ba ka social media oi ka social media ka dai ka badon kam ini lada nginang ban pendon kam ka nrai lada ngi pendon kam bakla ka long ka ba kta pen ban ni ka tu ka jingrwa ka long ka ka jing hikai bangi kentu ya ki nong sngap baki dai banang ken kumno ban pendon kam ka social media om pendon kam bakla to khendiat mo kumbo piong manu batem ningkong atau kita ki batem ningkong ngan mla shu ban kan mau ngan mla shu ban tip kamar ka dehi ka jingtem ka baki pa ki memberim pa temen gi jongi kila sedang naduk menshwa hendrai ngi sungu kum ka kunhon bangi dang don pat ya ki riu temen ki belakam no ka kerta ki belakam he ka kerta ki belak tip shwa yu si ya ka sngi yu benai shwa jongi baka dai ka jing kloi ka jongki ka jing long la kloi ka jongki baki ong man pene pensa da ka wei ka jing mut hi gam dai tang ka jing mut ka jong wei ne ar dai ka jing mut jong barok lang bakum no ngin ya form ka ka kanhon bangin ngin seng ya ka ni ka kanhon ilariti ngidon iriu temen ngofla banyu i ka kanhon ka jongi ibalak senior most member jong ka kanhon ilariti ka jongi but naitai la sila bon ki bahiar pateng ro te ban ong la dapin keli yang mano ki bas sedang ningkong nganum la ban tip rei senior member ngidon ado mendai bathai ibari mi ja ni kong ki nong te dai mendai nong te mi ta kumba ong tai nakmat yom don su we bla la he la sien de mata ngi dang ya kre yang bani praktik bani tin on ngao kumba long rong ba maroi nga rất là phèo xin ông là lịch mình đơn mình bực tem như thọ to đơn mình bực thọ tem sớm ham to thì lịch tem tay ngam la ban batai kan untuk kata jingkela nomor wat kedon hi ke jingkela nomor baham por ba mensua di nong tem jongi ke empat empat la saban apel jimut akaraga sap ke bagidonแต่mentang yu i ba kat baga neka ai kala nang kala tang i ba kini ke jintem jongi kini ki padat don sap jongi kilas dang ban play jemut ada neka kontem kan mar man suai tang da don bokot let ban tem ban tapat ni don ba ke jintem don de ya kapan penek pensah kini ke kontem obat kentiu ya ka jong kasap nyim ju kentai ki bokot nilong beki balak loy lada nilai por lada ngimi kenduk program kan kampat judon hi tharai ke program ke balada kindon ke bokot ni bengin om em re konsin ni kemen penman lada kindon ke bokot aman wa kalong ke jing ai mensim ke mo lada don ke bokot ni bengin la ban nang ya chaprang tongan chuban kendiat helor ke jing keli ke jong ki ni ke jing thaya kapdeng ke jing tem ke jong menswa bon manta aki kat benang ya isni ki por dai ngi iba ngan keren baik mo bag ni ki khasi bonsin ni poi ban pe khmat ki western countries ni bot teneng ke jong way rengi klet mo ke jong lejong dai nak katakin ke daw bang i ke jing ma ri ba shisin ke sngi le se ke ni ke kom tem ke jong ni ke ba ladangin wat tharai ke khambon ha than mo kun ro hi ha ke jelai pro way kan khambon ni mo kun ro lada omdan ki kenhon ki ban mi chakmat ban penpau sya ke perthai le se kala banja ni ke kar kontem tidak kata higa jimot bang yu i ba kat banang ya kisni ki bru kenang be ke western style of music ki klet ke traditional way of playing music kedai nak kata daw ke ni poi ban form ke ni kan honda ke way da kata higa jimot ban pene ban pensa yala kriti dan to ban ong ni kata ke di ke jingkeli ke ba bahai ni
ban ong kanam ngatarai haka jingsngo ka jonga baga jingsngo jungi kanhon ngatarai kan khamla kanam namar ka pisah kan bu na dien bahwa kalawan so kanam hoi ka pisah kanam kan yai lang rengkat hendrai ba kanam hi ka badan kam haswa nang bagi beriu makin tip buat uriu krau untuk pertai menu bentip na dan kanam kadai kanam hi ka ban kentiu ya ka kanhon hi